Ka HYC Shela area unit hakakat arterik naitung arajar pulai harengkat ki pai ba kasnong Shela ban na kisnong mamarjan kala penlong ya kejelang pai ba harengkat ke jingra ikdong musa ban penpau ya kejing persa kabajur halo ke jingthut jong ke boarding electric hakini kisngi tat hadu mentaru kumjo kaseng kala pha jingtho seki bor badai pe bandawa badai bonweng no ya kani ke jingye ki pai ba hanrei ki jingpen sngo bat ki jingdawa ki shulong le no ei namar omdan bapatiaw satya bat kani kamdei ka sien baningkong hanrei la janman usnam tang supoi ka por slap ki nongsong snong ki hab bansong ha ka jingdom da ki sngi bat kitayo kumta kaseng harengkat ki pai ba ki la penlong ya kani ka program ya ki lengba ka jelang pai ba harengkat ki dong musa bat thangru ik tingshop jong ka MEPDCL bat jong ka sarkar MDA2 Bad lau jong unong mikmat nakabenta ban penbek ban penbiang no ya kani kalaj kabangi ngilayo hoy kabilaj kadon kapor kabakilong kami kilong paki od hangni kakiu palat kat bakajingyo ya kalaj pat kaduna te dena takadaw nga ay jimod hagani ka khlemat bakum kaseng HYC ngas ngaw ba hidey ban penpoy ya kani ka khubor khnang balai ba kid ba pule lani ki ba pendon kam ya kani kalaj kin nom thot haka jing pule ka jongki bat ngada khmilanti banang ni syahmat ai bakalaj kanom thot shu bat haka jo kapor ngatarai baro ngiatip kajing pleblaj ki ong ba kadam sai kaduna ya ka Tehenrai menta sa tangkat tukat nisngi kibor jong kanika MECL kinsa penbenano pat ban pelaji ya ka nadam ngasupen ba ki jing shisha baro ki bangingi keren hangni kidalong shisha daina takadaw ko sarkar MDA to perkhalam ya ka jing kabangi kum kinong syong snong hangni ngi ya kendo hakani kasi ladon langru kinoi lam kaseng na ke unit harengkat kinoi lam na kaseng kami bakentup yu samlarang ba roy kupar senram general secretary bat kiwe lai don rengkat ru kinoi lam bat kirong ba kasnong sela bat kipat ba jing ujor na kinong syong snong ni kipar snong halor ka jing thut palat jong kalat khamtam hapdeng jong jinglong jong ka exam kikmaling kidong shudep ki examen na ki school ki pena po snong ni so thu yang jing ba kikmaling ki kendu khamtam hangpor exam Kamala krendo headman menai lesi akipor ki bamensua hakipor ju ki kmai ki pa ki jui jongka bo da jui ki dongla bang krekot hakilam ki dongla bang krekot hakilap ton hakilam ki batang ki butor lani ki besutit ndagi kmaling ki bamentani ngimla bang mudur mamaki kingla bang krekot la kalau hakini ki dong musa lani hakilam ki income ya kalai kelade kata kajing income kabangila im nang sngi hang sngi kawanra anjing thot omtang ya kinong song snong ki batre ki bakta ni kawanra yang jing thot hang puling puthi betla dawanra yang jing thot ha ka puli puthi ju ki khon samla jong snong ka bakamno kata kalawe ngi kwa ya kinong song snong ki jui ye kumba ka sarkar lene kata ka MECL ka kwa bagi nong song snong jong snong shala bat ki dong ki mamorjan banging loi phai pong hang tang juk ma lening juk jong jingdom kat bang perthai berongwe babe yang jingsai perthai berongwe babe yang jingsai ndai kamba kini kinong elam ke jui ka sarkar ke jui katnat ke berema ya ka borlat ya ki bangki kamba ki kwa ya yi banging loi phai hang por lani hang tang juk jong jingdom juk ki kmai ki pa ke jui jok ki bo jong ki da ke jui ai kampateng bementeni ngim kwa bagi kon samla ke jui ki kmaling ki bapuli ke jui nang ina posnong ikwa baka malong yang perthai berongwe nging be yang jingsay balada ngikwa bang be yang jingsay ngian kam ya kata kalait naman ko mga laong kalait kalade kata kasimbenta jong rokom im jui ngim tila thay bang im klem kalait na mangilayan kam nadong hadong bang le de sotenat balang bang jing ajing tho jong ka HYC Shela area unit batlang bang jing penbana balai sngi mensua ba mentane sngi bang enkam kani ka program lese ka MECL kelas mu yang tangjung pentip jui ngasu ba mentane ar balai sngi kelas dang bang penbiang ya kalai deng jing kele kalong bang ne hadukat nu kani kalai kini ki jinge ki bayi ngi ya kendu inde bang ya kendu tang mentane usnam dei kilade ki jinge ka belaong do headman mentane de ki pusnam tang suan liur ki tangkala
labi bang hot ulap kalai lalib. Isru balading puar baka sorka. Hamtam ketenat emisial. Bang tahu yang lat lenti baka lai kebawan hang ni asnong kalade bangwan dang lenting bajantam ben bapensuk. Hamtam ikinong terai ngindai ba ngikendo ya ki lineman ki bayan hang ni asnong dai bangi kendo iki officer dai makir ki kendo jinge. Namar baki bor ki badai bang ma kim shim yang jingket kli. Kaniga program ka bengi pelong mentanis ngi kadeka wei na ki jing pensmo haki tendong skor kamtam ya joki nong mi khmat ki jui la kalong wemale la kalong MDC la kalang i kesorkar lang baki menteri la ni kita ki minister baking sngo yang jinge ngbai kam ki nong shong snong jong ka snong shala bet kini ki dong la ni ki snong ki mamorjan ki kendo kadai ka jing penrem ya ka sorkar bet ya katenat MCL halor ka jing shemstin bet jing bom kenkor yai kam kinong shong kambalaong ladawan ladu bakut ubnoy ka MCL ka kloy bangwanra ya ka belait ka jing kile ka long balada ka light mbe nangnu lani kamnu basnay ta ka belait katar ko di ka jing kile ka bangila kile lamba ka unit nang ni hapo office jo ki badai ma jo ka MCL tingi kwa balamba ka ni ka program da ka sur kabashay bang pensmo lembagi lat patai khobor ya ka sorkar bet kamjuru ya ka tenat MCL balada kini ki jingjie lani kani ka jing shemstin juga MCL bet jong ka sorkar ki dong peting nang ni Ahmad balada ki parasnong ki jui ki nong shongsnong ki myo ya ka lat kamba ki dei bang yo ka seng kam ti shong klik ti ka sa pelong ro di ki gwe pong ki program ki ba kamjur kani ka dei tang ka jing sedang jong ka jingele dak tenang banging la bang penyo jaga hok jong kinong shong snong gejui tengam den sibon mangkren kata kadai ka phang pedeng ba kajingmut jong ani program ka bang yulawan bang pelong mentanis ngi sekarang dia MCL sekarang dia